ngai khuble ye phi baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong Jesus Christ but sngongu e ye ublei ubla pli ye ka nikalat ha ka ba kandang yo ban yalap ban hikai ban besa naka ktin ka jong ublei yaki paradkhot bat kumjuru yakitu baro kibayo ban pet bat ban sngap ya ki khubor na kibakum kini ki program bat kajingu kabakerpang kalong yo blay namar uladon rengkat bat kejeseng samna ula aibor ula kersyan ula penla ya kejeseng samna hakaba kan persyang ye ki bakrau na kamenta jong u bat hadu mentah ublei uyai don rengkat bat kejeseng samla bat ngi kermen bat nangni syakmat ublei unang yalam ye kejeseng samla nakabor syakabor hakani kapor ngaya wer lang yifi hakaba ngenia perkhat ya ka way ka topik lani ka subject lani ka jingkeli ka bangala banong ka balong kumnu ngenle haba ki jingkela ki basniu kiwan kumnu ngenle haba ki jingkela ki basniu kiwan Leo Tolstoy uway na kinong thokot ki bakraw hakaperthei uong ikini ki kentin we have control over no other time. The past is unchangeable, the future unpredictable. Ladang abu haki kentin khasi ngala ban ong kumni ngim don bor ban le ai ya kapor ka minor kadai ka bamla ban pen kalashu kalawai kadai ka ba ngimtip kan long kumnu but kani ka minta ka bangi im kadai ka bam scam ka balong unstable hakaktin phareng ngia kendu shibon ki jingkala kibala penki kibala penkhnyo kibala penshat kenting ye ki jingmut ki jing perkhat bat ki jing sngow ki jongi bat ka jing im hi barok kawai kam simlong shu kumju kumba ka julong bat namar kini ki ai ki briu kemla klem da pen pau shabar ha ki ktien ne ha ki jing tho ye ki jing sngow jongki ngiyo sngow man ki por harum haneng ki ong ka jing im kala bang bat ngimla shu ban im kumbangi ju im baro askata bat kidabu ru ye ki jingkeli ki babon ki bangi hab ban perkhat don ki bakli ki baong hatu ngendang don ka jing sngow sngan hakayo kakot hatu ngendang don ka jing sngow sngan hakakot ka khia hatu ngendang don ka jing sngow sngan hakabam kadi hatu ngendang don ka jing sngow sngan hakakam ka jam hatu ngendang don ka jing sngow sngan hakani ka perthei ka mariang hatu ngendang don ka jing sngow sngan hakibor sensyar bat sa shibun ki wei pat ki jingkeli ki bami nakapor sakapor rengkat bat kini ki jingkeli pat kimi ki rukom perkhat ki babon don ki ba perkhat ki ba ong ba kani ka rukom long jing im kan sanang bahabiang kumbakalong minchua
Don pat kiba perkhat kiba ong. Menta ngidon hapedeng arteli kipor. Ngidon hapedeng kata kabaki ong ka normal, but ka new normal. Ngidon hapedeng jong kita kipor. But ya kata kapor kaba hapedeng ki ong ka transition period. Don kiwei pat kiba perkhan kiba ong ba naya keren syu ya kata kapor kaba rim na ni kata ka normal period. Naya keren ya kata kapor kaba thamai kaba nuan ka new normal period. Henry kaperthehi kahap ban sedang thamai nadong syadong. Kawai kanong tho kaba kerteng ka Sonia Rennie Taylor ka ongi kini ki kentin. We are being given the opportunities to stitch a new garment, one that fits all of humanity and nature. Lani haki kentin kasi minta la ai hangi ka jan ka batmai bangin su kaban biang lang ya baro ukhon benriu bat ka prathai ka mariang. Kiriu stan kiriu khrau perkhat kila ban pen pau ya laki jong ki jing perkhat ki jong ki haki rukom ki ba pher Henry haki riu pai ba ki ba kumanga ki ba kumapi ngitip tang ya kawai. Bat kata kalong baka minta ka bangi im kadai ka bam scam ka balong unstable. Bat ngi ya kendu sibun ki jingkela ki bela penki ki bela penkinyo ki bela penshat kenting ye ki jimut jing perkhat bat ki jing sngau jongi ka jing im hi baro kawai kamsim long shu kumju ka jingkeli ka bangi dei ban ya perkhat lang bat kaba ngin persyang ban yo ki jubam kalong kum ki bangen kum no ngin le habak ki jingkela ki basniu ki wan kum no ngin le habak ki jingkela ki basniu ki wan hakaba kum gani kapor ba don ki jingkela ki bawan ra ye ki ki basniu kalong ka badon kam yangi ningkong ban pen pai ya ka jingmut jing perkhat jongi shaublay ubam jukla. God who is unchangeable but shaki ki ba shajarong ki ba kenjaman sin Max Lucado uong kumni. God is unchanging. The weather changes, fashion changes, even change changes. God has not changed and cannot change and will not ever change. Ublay, ulong, ubam kela, kasun beneng ke kela, karyam kabet ke kela, wat ki jingkela ru ki kela, henry ublay umpat sim kela, bat unum la hiru ban kela, bat unum kela hiru lanu. Hakabakum kani kapor, badon ki jingkela, ki bawanra ya ki ki basniu. Kabaningkong, pen pai ya ka jingmut jing perkhat jongpi, shaublay, ubam jukala. Ubaong, ngalong, bangalong. Pin shem ya kata ka kitab Exodus, kalong kabalay, kadukot kabakhat sao. John Gills, unong to commentary,
ubatai ya kani kaktin ngalong bangalong hakani karukom. Uong ki kintin ngalong bangalong kamot lani kikit ya ka jingmot ngalong ubangalong ngalong kumba lalong bat ngalong kumbangan salong. Ublay uong haka kitab Malaki kalanong kabalay kadekot kabahnreu. Naba nga utray ngam jukala. Bat unong tho syaki Hebrew. Kalanong kabakhatlay kadekot kabapra. Utho kumne. U Jesu Christ ulong ujo minnin bat menta bat syabam jukut. Hakabakum kani kapor badon ki jingkala ki bawanra ye ki ki besniu kabaar pen phai ya ka jingmut jing perkhat jongpi syaki ki basajrong ki balong bam jukut ki bam jukala bat ki bane upol hakashiti syaki Kolosai kalenong kabalay kadekot kabaar uong to pinmut bray ya kita ki ru ki bahaneng hakabakum kani kapor badon ki jingkala ki bawanra ya ki ki basniu kum ki banget tungen pen phai ya ki jingmot ki jing perkhat ki jongi sha ublay ubam jukala tungin pen phai ye ki jimut ki jing perkhat ki jongi syaka jinglong ublay ka bam jukala syaka ktien ka jong ublay ka bam jukala syaki jingtmu jong ublay ki bam jukala bat syaki jingkular ki jong ublay ki bam jukala bat tungin pen phai ye ka jimut ka jing perkhat jongi syaki ki basajrong ki balong ki bam jukut ki bam jukala bat ki bane kumnu ngin le haba ki jingkala ki basniu ki wan hakabakum gani kapor badon kini ki jingkala ki bawan ra ye ki ki basniu kalong ka badon kam bangin su priang bet ye ki ni ki jingkala kum ka benta bangi dei bania kendu ha ka jingem ngin priang bet ye ki ni ki jingkala kum ka benta ka bangi dei bania kendu ha ka jingem ki jingkala ki wan bat kilet ngimla ban le ye ki u herak letes wei ni ki riu krau perkhat jong kari gris uong ni ki kenten. There is nothing permanent in this world except changes. Ni kamdon kanu ka ka bane ha ka perthai like no ki jingkala. Namar ba ki jingkala ki wan bat ki let na kapor sa kapor klem sange ki jingkala ki kalalong ki bane. Ka Bible ru ka kren chapang ki jingkala. Haka kitab Ecclesiastes kalnong kabalay kadekot kabaningkong hadu kabapra. Ka Bible ka ong kumni. Don ka ayom ye ki baro. Bat kapor ya ka jingtmu baro hapo kabeneng. Kapor ban kha bat kapor ban yam. Kapor ban thung bat kapor ban ratno ya kata kabalathung. Kapor ban penyap bat kapor ban penkhia. Kapor ban pen prano bat kapor ban teipat. Kapor ban yam bat kapor ban rekhe. Kapor ban sngosi bat kapor ban chan. Kapor ban bretno ye kimau bat kapor ban ya lumlang ye kimau. Kapor ban ya piam bat kapor ban om ya piam. Kapor ban wat bat kapor ban jano. Kapor ban ri bat kapor ban bretno.
kapor ban kat bat kapor ban su, kapor ban sengap jar bat kapor ban keren, kapor ban it bat kapor ban isi, kapor ban yelek thma bat kapor ban yesuk. Haba ki jingkala ki babha ki wan ki briu ki lek kemen, bat ka jingpet ka jongki ya ka jingim kalong ka badap da ka jingkemen. Haba ki jingkala ki basniu ki wan ki briu ki skausi, bat ka jingpet ka jongki ya ka jingim kalong ka badap da ka jingdu jingkermen. U Philip Yancey ubatho ya ka tu ka kot disappointment with God. U ong kumni onda haba ka jingdu jingkermen kalaban khia hadu kata-kata ki briu ki keli hato ublei ula buri yeladi, hato ublei usngap jarjar, hato ublei ule siliang khmat mo. U John Donne melung karibilat bat unong yalam bahakmat ka Church of England ula im hakipor baka klam bubonic plague kadon hari bilat bat tang ha London kanong ba ka ba usyong kibriu kiyap hadu saupo hajar ngut hakawi kasngi John Donne ula kempang bat onda habala ra iu syaka jing sumar ki doktor kila ong ba ulayo ya kata ka jing pangklam Henry hadien katu ka ni tayo kila lab ba u John Donne shimyo ya kata ka jing pangklam Henry ulayo tang ya kata ka jing pangkhisyo ka baki ong ka spotted fever. Kumban riu tayo uladona ka jing sitam ka bajur baha bat omdon jingkermen syu man bau yo sngow ye ki baji balatit na ki yeng mani namar ka jing yap briu ka bala jaman ka sngi u John Donne ula khmi lenti ba ka baji ka ban satit biang sasisin kandai ka baji ka batit namar ka jing yap ka jong u hadu kata u John Donne ula sngow tikena ba unyap no. Barha kata kapor u John Donne ulaya ksait bat ublay ki jingdwai hakabaningkong ka jinget ka jong u ka khlain bha Henry kat nang mi kisngi ula nang telot hakabormet bat kabor ka jinget don kipor ba udwai don kipor ba uyania ba ublay don kipor ba ula keli shibon ki jingkeli ya ublay bat ka jingkeli ka ba ujukeli barabor kalong huai mi balai yanga huai mi balai yanga hakaba khado John Donne haba ka bormet bat ka bor mensim kala tolot baha bat umla syu ban le ai u John Donne ula jit tang ya kawei bat kata kalong ban syu pediang bet ya ki ai baro kumba kilaja ban syu shania bet hau blay long kat balong bat ban shepting yau try ka Bible ka ong ula pelong itnat ya ki ai baro halaka ayom tin shem ya kita ki kentin ha ka kitab Ecclesiastes kalong ka balai ka dekat ka bakat way ula pen itnat ya ki ai baro halaka ayom shisha ublay shim la shong jaipede haba ki ja kini ki jingja ki bakum kini ublay shim la shong klikti ba unsulong tang unong petkai ublay utrei nasabare nasabamyo bat udang trei ru menta u Jesus Christ ka gospel u Yohanes kalnong ka san ka dekot ka bakhanyo u ong kumni u kpa jonga u trei hadu menta
ukpa jonga utrei haduk menta ngaru ngatrei ublei utrei hagaba jarjar nakabari nakabamiui ban pen itenat yaki ki baro hakaya kapor kajongkihi menta piui yau neu khulom ubangabat hakakti ladang apelaj yakakti nakababat yau neu khulom ukhulom ulahap syati samadan lada ngakli yapi balai ukhulom uham onda habanga klembat syu yu pinjuba badong ukhulom uhab namar ka jingtrei jong kata ka bortan jong ka khendo ka baki ong ka gravity ladang ngakli pat ka wei ka jingkeli bat nga ong pui kata ka gravity pinong em ladang ngakli pat sakawai ka jingkeli pio snow ya ka jingtrai jong kata ka gravity penong em te kumju ubleiru utrei hakabari hakaba jarjar hakaba ngimyui bat ngimyo snow tangba upen itenan ya ki ei baro haka ayom ka jongkihi Teka bakum gani kapor badon ki jingkala ki bawan ra ye ki ei basniu kum ki banget tungen pediangi ki jingkala kum ka benta bangi dei ban yakendu haka jengim bat ngin nget bau blei udang trei ne kabari wat ladang ngimyu i bat ngimyo sngo bat onda habaula trei dep ya kakam ngin sayu i hakabashai baki ki kilalong kiba bha ki kilalong kiba janai bat ki kilalong kiba itanat kumnungen le habaki jingkala kiba sniu kiwan hakabakum gani kapor badon ki jingkala kiba wanra ye ki kiba sniu kalong ka badon kam baki briu kidai bandon ya ka jingkit khle ladang ngide ki briu ki badon ka jingkit khle ngide banlong ki ba tip briu tip belai ha ka baning kong e ngide banlong ki briu ki ba sngo khia bat shim khia ya la ka jong ka jing em ada kalong ya ka jimut ka jing perkhat ada kalong ki jing sngo ada kalong ki kintin bat ki kam ngide banlong ki briu ki badon ka jing tip lem ka ba em bat ka jinglong ka ba be ngide balong ki beriu ki bala la ban shania ki ba pendep ya ke ka bala IT hangi ki ba kloi ban ai ka jubab ni ki jing batai ya kanu ka kam ka bala le ngide balong ki beriu ki badon ka jing sngo khia ya ki wei pat ki ba nyokor bat kenkor ya ki para beriu ki ba perkhat lem ya ki wei kiba yaram kiba aimen sim bat kershan ye kiwei pan u Frank Sinatra hakasnem shejar khandai spa nrupu khandai urwai ya kawei ka jingwai ka baula ai kerteng my way ki katu ka nitli ki kintin jong kawei ka khot jong gani ka jingwai ki long kumni to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, I did it my way. I did it my way. Kani ka jingruai ka keren chapang way briu ubala temen. Ubala sngolengo kumno ba ula banle shibun ki ei. Haka jing em jong u. Tang dala ka jong kabor. Tang dala ka jong ka jing stan. Tang dala ka jong ka jing sngaw tho. Tang dala ka jong kalinti kani ka jirwai haki snem ki ba minchwa kala ai men sim ye ki tu ki briu ki ba pet yeladi ba kimlong kimla ban le ha ka jing em henry minta kani ka jirwai i kumba
kakta da kumway pat yaki breu ikumba kawanra ya kata ka jinglait lut way breu ni kabaki ong ka ketin pareng individual autonomy but day namar kata kadaw bangi suyu yaki riu shimet ki bamdon jingket kle yaladi ne yaki way pat ki perkhat kat bamon ki keren kat bamon kile kat bamon kiat kat bamon Henry ubriu ubadon ke jingkit kle. Udai ubriu ubalada usdang ya kam upendep ya ka. Lada uai ke kular ubat ya ka. Lada ule ya ke jing bakala uong ngala bakala. Lada don ka nongrim ba uyeng uda kersan da ke jing im barok kawai. Lada don ka jing shisha ba uim on yap nak benta jongka. Utahu de ubriu ubadon ke jingkit kali. Hakini kisngi. Wei perlok jonga upa ya ka wei ka WhatsApp message. But ngenget let's say don apring jong pi pila ya yo ya kini ka WhatsApp message. Kabala tho haka ketin pareng. Tambah ngabu haki kentin kasih kumni. Ni kiba trei hakaba ai ki jing sumari kiba pang ba shitom ngim dan shu menta hakmat ban yada yepi menta ngila don hakabenta kaba shadin jong ka jing yada bat mapi menta piladon hakabenta kaba shakmat jong katma menta kalapoi hapi ki pajba te menta ka shong hapi penle kumno Bau tahu perlu bapa ya gini ka WhatsApp message uthok kumni ai bakani kandangam jelang happy baro pidon ka jingkit kli ban yada yaladi ya ka yeng kasem ke imlang salang bad ekari bat ya ka jaj benreu upol ha ka siti sikinong rom kal nong abakat saw ka khot ka bakat ar wong kumni Nabakum ta ti uwei pa uwei nangi un ai jingken chapang ila di hi hau blay. Kapamut ba ladang idon jingket kle. Ne ladang ngimdon jingket kle tang ba hak wei gasngi ngin hak ban yeng hakmat jong ublay bangin ai jingken. Chapang yala ka jong ka jingem. Hakabakum gani ka por ba don ki jingkla ki ba wanra ya ki ba sniu. Kum ki bangen. Tungin long ki briu ki badon ke jingkit kali yaladi ke yeng kasem bade ki weipat hakabakum kani kapor kumno ngin le haba ki jingkla ki wan